U Director ka DHSMI u Dr. Aman War, hynne ka 2 tarik u Nailar, u la ai ka jingïaroh ïa u Dr. T. Rymbai uba la mih shakhmat ban pynpaw ïa ka kyrteng ka jong u hadien ba u la ïoh ïa u COVID-19. Shuh shuh u Dr. Aman War u la pynpaw ruh ïa ka jingsngewnguh ïa u Dr. Rymbai uba la ai ka jingshakri kaba paka ïa ka jylla khlem da kheiñ shuh ïa lade. Ka jingïaroh ngi ai kaba nyngkong. Ine ruh i dei iwei i doktor iba la wan shakhmat, iba ai ka jingshakri baroh shi katta. Naduh nyngkong da i la ïoh ha ka por ïoh ka jingshitom hadien ka jingkhlad na iwei i doktor napoh Bethany ruh, da i la jep i dang ai biang ka jingshakri. Hynrei ka jinglong responsible jong ine i doktor ka long kane kawei. Namar ba i la ïohi katto katne case ki thew ba ki lah ban dei ki COVID case, i la shim noh da ka shithi. Phah test ïa da lade. Bad da ka wan positive, ngi tip mynta ruh i la test biang i, i long negative, hynrei i dang wan hi shakhmat i ong ba nga long positive, ngan nang quarantine, ngan nang quarantine ïa lade. Bad ngi ïoh kum kine ki doctors kiba ngi da sngew kmen shisha. Por ba test nyngkong ka wan positive, ngi kheiñ ïa ka jam. Tangba ngi kwah ban tip ïa ka jinglong jong utu u virus haba kumne, ngi phah test biang. Ngi shem ba long negative. Ngim ong ïa i ba phi long negative phi lah ban leit biang. Phi long positive ngi shem ba ïa kata. Tangba kaei kaba ngi dang ïa wad namar une u dei virus ba thymmai. Kaei kaba ngi ïa wad mynta ka long kane kawei. Ba lehse kane ka immunity jong ngi ka khlaiñ ma. U virus mynta u rung ha ngi, ka met jong ngi ka pynïap ma ngi. Te na kata ka daw ka turn negative. Te ngim ong ïa ki ba phi long negative, ngim ong ïa ki. Te ka shi long tang kawei ïa ngi. Lada une u viral load um khlaiñ ha ine, next day ngi test, next day hadien ar lai sngi ngi test i long negative. Ka mut kaei kaba ngi ong katu ka concern ka jong ngi namar contact tracing ka la kham duna. Kaei kata ngi ong ïa kata. Te kaei ka solution hapdeng ka antibody test, doktor, ba kine ka antibody test? Em, kane ka antigen test ka dei ba ngi test. Em, antibody, u ong doktor. Em, antibody, don ki antibodies ka mut u kheiñ ïa lade, i kheiñ ïa lade ba i la dep ïoh ïa kane ka COVID-19 ha kaba nyngkong. Ngi test ïoh IgG, ka mut ka dei kata ka antibody, ka mut ka la don kata ka antibody ha i. Hynrei ha katu ka por ngi test i, baroh ki test ki long negative. Te ngi mynta ha kane ka COVID-19 ta ka daw ngi sa ong ba ngi ïaid beit tang da ki test. Ka la dei ka por jong ngi ba ngin ïaid noh da ka clinical de management, ka mut kat kum ka bor, ka phat ka bor jingstad jong ki doctors kiba ki don. Ta ka daw ngi ïaid lang ha kajuh ka por. Ta ka daw ngi sa leh biang ki test arsien. Lada ngi sngew ba, em, une u briew u don u long positive, hynrei ngin ym peit ïa u, um dei u long positive, ngi phah leh biang ka test. Ngi nang ïoh ngi sngewthuh. Ngi lah ban ïathuh ïa ki phi la long negative. Tangba ïa ka rai ka dei ba ki la long recovered kan dei ki 14 sngi. Ngin leh ïa katu ka 14 sngi. Hadien 24 bynta sa kawei ngin sa rai ba ki la recover.